Ngibriang sobai fi hanga ni singi ya baro ki nongpet yang ni program jong potnet ni ya beteng ya tu hi ke jingi kai kata ke dei ke jingi kai khala ha ki singi ki bakado te pastor ke kata ke jingi kai khala su pastor ki badang don Boleh pastor shiboni ta jingkli ke jong pi bat ngila da biakren gini ki wiki episode shapang kata ka kmi blai bat ya kata ka jihikai bodai tang ublai Jehova ujisu umdai ublai bakadon sakatu ke jihikai bangi kai shapang mensim bakhoi Magari kata pastor ngini keren shu halor kanika pang menta kabiyadei bat mensim bakhoi shabu ujisu unke un ashabneng Haga kam apostol kalau meneng kong record bapra kong Henry pinyo diang ye kabor anda uwan sim ba khoj happy ba pinlong kinong pla yanga ha Jerusalem bat ha Judea baro bat ha Samaria bat ha do bakot kaperthai kani kadi ka kentien ye ka bau try ukular ya kini ki senran ki jong u ki belau ya but ya u ya ka bau ong pinyo diang ye kabor kabor kawan ladangi yo ya sim ba khoj ba deng ta klem sim ba khoj nyemla ban syakri utrai kaba ar glong klamu sim ba khoi nginom la ban sungu ya ka tien ga jong blai klamu sim ba khoi nginom yo ya kata ka jing i thu ru mingi dei ki jong Chris mar ka bible ka ong utaw bom dan yu sim jong Chris dei jong Chris kata ka ni rom la nong ba pra khot ba khandai ngi don kam yu sim ba khoi mar udei une sim ba khoi la ngi pet ya ki kam apostol ka long ba ar ha ka ba kilio pediang ya kata ka bor ki jong sim ba khoi ha kata ka kamra hak balawan kita kal air ke babe ke slap bat kilawan kita ki tilit ding bat kala hap halor wepi we ki bedon hak ta kamera ke babel ke ong shi spa ar phungut hadin nang ta ki sedang menyekren de ki tilit bat haba kila kren de ki tilit kini ki tilit haba ki kila kren babaro ki bedon hak ta ke chnong hak ta ke jaka bakila yo snow ya ka ktien ke jingalap ke jong petros kila ong kumno kini kinong galilea ki kren hak ktien jong hi bat ka babel ki tu ang ni ba kila don shibon kita ki brio hak ta ke jaka bakila yo snow kumno lenong ba ar khot wanyo kam apostol kong baro te kila kin de threat bat kila snow pala ki de ong hakmi kini baro ki ba kren kimlong kinong galilea kumno te ngio snow bo brio baro halaka jong ka ktien habala kayangi Kita nang taki Parthia, ki mit ki Elam, ki besyong ha Mesopotamia, ha Judea, Kappadokia, ha Pontus, ha Asia, Phrygia, Pamphylia, ha Egypt, ha panggil Libya, bat ha Jan Kirni, ginong syong basa, ki bana Rome, ki Jew, bat ki bala Kelaniam ru, ki Crete, bat ki Arab, ha panggil snow, bat ki dea kren, ha katelit jongihi, ya ki kamba pala jong blay. Borok tigil kendrit threat, bagile snow lengok ngan, ki ong parlok hi kamut ayu kani. Daki wei, Daga ba ben kila ong kila kedang wan mai kidon ki bala sngolengo ang ni kidon ru ki bakren ben ya kata kajing yo snow ka jongki bat ya kata kajing yo i ka jongki ka babel ki tu ni haba kila yo men sim ko kila sedang men kren ki tlit ki bapat penat ki tlit ki bayat da ki jongki ketien bakini ki jat brio balok ki banang ni kila snow la ka jong ka ketien ka baki ki kren baki da snow lengo bat ngi yu hiru pastor hang ni ki babun ki jat benriu ki adon hang ni bat khamtam wat ye kini ka ba ong ba bat ki ba syong ham Mesopotamia nadu ka por jong Abraham kani bu umi kemun kani ka dei ka ketien ka bala rim nadu ka por ka ba hamshwa bani ki ketien ki mi biang kami ilut ta kata ki ketien baro ki mi ilut bau blay Ukraine da sim jong kani kade ke jing kren thliet apa baro kile yo snow ya ka kubor ya ka ka ba kini ki apostol ki jong try ki lap hang ner ka don ka ktien ka baong ba kilai kren benru pi ya gini ki singi pastor ha baong yo men sim ba khoj ki don ki ba kren ru dong men sim ba khoj kendiat syapang men sim ba khoj don arjat ki thliet ha ba yo men sim ba khoj ki kren dau thliet ba ya sungu thu lang baro kumba kalapat kita ki thliet ma ba kilai kren la ki jong ki ktien ba udan sawe u thliet ru ba utau thliet udai u thliet uba da ka jing mayan ya kren ba ublai ba deng ta upol ukren ya katama ga shiti ga jong u shiki koren kala no ga bakhat saw namar utau ba kren da ki thliet bam tip kren ken ha ki briu henrei ha ublai ken namar omdan uwei uba sungu thu henrei ha men sim ukren ni ki jing mayan utau ba kren daki telit bom tip utai yaladi henrei utawi thu ulpa utai ga balangken takade kita pastor bang yo men sim ba khoi kadan ka jingkran telit kan ma ka por revival hang to kadan ka jing kren mo dan ki ba kren sedang kren telit but tadan ki bri ki bam sung ru ya kata ka jing trai ka jong men sim ba khoi bar kalawan ru kumbala ja ka sngi pentekos kadan ru ka jing kren ben mtip la ka dai no blai ne mtip la ka dai na ki ksot ne no bamman kidon ki ba khang no wat de ka jing kren telit ya ka jing doi telit ba ki ong ba
Kani kam dai syo, pemut kita ru kini jing kai khala pastor bagi ubri umriok ban syakri lai lut yo boleh. Namar ba ubri ukhang no, namar kiong ba umensim ba khoi tu dan. Har kim ngai pat ya ka jing ai ka jong umensim. Namar kani ka jing tuai thlik ka jing ai no trai. Bat ha ka jing ai ka pemut ka syong hau trai no bo nai. Bat ha bangiyo diang ngidon kamban express ya kata. Ladang ngim express pat ya kata kanomlong. Hanrai pastor halo jangan ni pat kadon sakoi pat. Pada ngiakran pastor. Ba tentang kibriu pat kisutu baklayu mensim. Ba kialam no ya mensim. Saka mensim ke jingi tu lupa. Ba nakata ke jingi tu lupa ka wan man ke jingi kai lam ler. Ba kata ke jingi tu lupa ba melong pendep. Ba ubriu ulas sedang ban nget no ya kidak kisin nalor jong kata kawan gini ke jingi tu lupa ki ba lam ler. Ki ba om pendep namor tu ubriu ba kamela de bangadon mensim ba khoj uya tu lupa. Makani kitin pe pastor. Ke jingi tu lupa ka baong bau utrai. Oh. Kata ka di mamado. Namar kisngo ba kidon ha mensim. Bar ba utrai uong iki bangim dai ban lek kumta. Ba kidon ki briu ki badabot. Ya kata. Bar kidon ru ki jingikai ban ong ba kham nget bon ya ka jing pos nio. Bar ki ong ba umensim utrai uong mangim dai ban pak school shu ki khon. Kita won ra lut ba umensim jong trai. Bar dai hange ba ki briu ki sedang man baklano. Ki jingikai jong umensim namar bale. Hakari ka por ka ba menta klem umensim ba khot nginum la ban sakriyo bale. Dalam pulih naga stitchki nong koren kalau nong kaba ar kada khot kaba khandai ter finda pulih kamtam khot ba sipokong hanrai blai upan pau hangi da umensim jong u namar umensim uyet ye ke baro wat ye kita ke ki ba jeliu ki jong blai kemar ba kim island umensim kim tip sapang ke ba jeliu hanalor jong kata upolo ongkum ne ngad umbu aj da kawan ong hanrai long pi ki ba dap do umensim kum kan nuksa pastor ubreo hadin ba di ka kiadam Umdesho ubreu usan syari kakiat, kadai kakiat ka san syari ubreu. Dei da mata upol wong dap do mensim, kemun sisin ngil dap do mensim, umdesho mangi, udah mensim pelong yang iban le kata. Habang ngipriang yu Jisu kumunong panim, kumunong ngipriang Jisu finda pakakat, u Jisu haba ulet, ha kata ka jingi kai ka jong Yohanes, ha ka jing pen baptis Yohanes, udalet ya kata ka jing pen baptis adin kata. Ka Bible ka batay ru, upol ha ka kam apostol hanong ka bakat kendai. Haba kini la da pen baptis ini kadarungot, kisa yo diang yu mensim bakot. Kidon ki brio ki perkat bo mensim bakot kila yo no berlangkan no ka kepo jong ka kime, namar kila kha ka yang kristal di sakam dai. Ha ka klip mat mengingi priang yu Jisu. Ngingi kala ka bemot, hang tang yo diang yu mensim bakot. Berhadin mengila yo diang yu mensim bakot. Udah mensim bakut uyalam yang ni, udah mangi uyalam mensim. Baru mensim bakut uyalam yang ni saya. Ya kabangin pen kraw ya Jisu. Hanrei hagi ni kisngi, pida yo i baki bril, ki bakalano, ki klat dekat kecing maham pastor, naga stista selo ni, ka ongkum ni hakisngi ki bakado, hakal nong ka ba ar pastor kada khot ka ba khatway. Tina mar kani ublay unpa haki ya kajing troy kajing bakla, bakin ngat ya kalam ler. Kenang ba oni open rem ya kita barok ki bam shimla ngat ya kajing shisha. Henry kibas ngobha ha kajing bamhak. Kajing tray jong mensim balam ler. Habo don mensim bakut, kadon ru kajing tray jong mensim balam. Ba kadon ka original kadon ka duplicate kan. Par hiyo iru kajing tray mensim lam ler hakini kisngi ka kampalat badi kike. Bar kajing kali ka bakraw ki shay bu i mensim lam ler ka ongum ne. Padang alek kan ne beli ublay un pa no inga sodi jok. Ki ong ru ba ublay upet ya ka ba syapo. Hoi. Upet ya ka sabar ta kadaw ha ka riam ka bet ne ha ka AK barok ma. Nganget mensim jing syukur utrai kam halor kata ru ma. But kam tame menengi poi jingkren telit. Nama teng teng ngala man ong hakini ki pol mentang ni barok ngong ngidap do mensim khoi ki duai telit. Kidon ba ong ta. Harangi haban pe bangi duai telit, nyu telit jung yo di telit syukur. Nila experience kata hagi babuan. Yo namar bel la ka jingim jungi kambet bat kaning kaktien. Nama mensim khoi wialam ngi hak kaktien. Upen scam chu i kaktien, ngitip chu i ka jing sisa jong kaktien. Henry ladang gidang im hakani ka do. Ladang ngi duai telit kamut bangi duai telit. Yo kadai kajing lam ler. Kajing duai telit kam dai ka fashion, kam dai ka rukom berduai tang hapo yeng mane, kadai kajing duai jungi shimet mane filapan kan mau. Naka stish ki nong koren nong ka bakat sa. Ba kajing duai ka tei yang ni. Bat kam tamru Henry how ni mensim pastor manta kadon kajing syukur pat ka bakrau. Pindah keren bat no beriuru ba mensim utrai ong hanga. Henry ki klet ba ujisu ong sepong mensim ong kum dengan kinet pastor pen kan mau nak gospel jong Yohanes ujisu udah keren syai sepang ni mensim lenong ba kanre ngan pulie kene nado de khot ka ba south ter finda pulie ka keren dengan pulie tangan ke de khot ka ba khat light ter kong hanre ondala wan mau mensim ke jing sisa ken unyalam ya pi sya ka jing sisa baro namar unum keren nalade hanre yaki ru kat ba unyo sngo un keren bat un pen pau happy yaki ru ki bansawan
un pendon burom yanga bat un shim naka jonga bat un penpawa pi kene ka kentian ko un pendon burom yanga pi ki breu ki ngayo mun siem pi haban pe ni mun siem u pendon burom na em Ukris ka jengem lada Ukris kam jam la pendon burom kam mendai musim trai bat ki breu ki si ong mun siem utrai ong yanga ki dan hakini ki sngi ke jengi kai ki babakla shibon namar belai ki ong bo mun siem u ong ha nga Handa uang ayo, manra ayo jisu. Ne uang ipi ben penting iki breu na. Yo fidei kita ginong itu lupa balam ler na bo mun sim utrai uang anga. Shibun ki dekat ba haya crunch pang mun sim. Balam ler bat kumno utrai kamru hagi breu. Daga ba open snow kumba ka day na utrai. Henry kam shimla day na utrai. Ini puli pastor no Jeremiah arfulai dekat ka ba. Kan reu ka ktien jomblai ka ong kumne. Kumni wang utrai ki pat, wat snap iki ktien ki nong yathu lupa ki bi yathu lupa hapi, ki kai ki jing kai thalai api, ki kren da ka jing ithu paum, ka donot jongki hi te na ka shintur utrai. Ka Bible ke thu, ka ong hang ni ba hag tu ki por ki jong Jeremiah, ka testament ka barim ru ka dan shibun kita ki jing kren lamler, na ki jing yathu lupa lamler. Balkini ki breu tang baki keren pastor kadon ka bor haki banle ro shibun ki kamba vinda ken mau ha ka por ka jong Moses ang haba u Aaron u bread itu ding do ula club sen bat makir kilale lang ye ka juhi ki pen club sen yi ding do jong kiru da ka tahan re nginya pe chusu ba anda ba Moses upen kelas 6 ya ka tu ka wa kinong le bertong ru kile lang ye ka juhi da katahan ray lang ipet chusu bagadon shibun ke jingya perthubut jong kini kinong le bertong hakapor ka ba kilawan kitu ki jakot ru tapi puli kalau nong ka pra Exodus ka dekot ka ba nyau ka ong kita kinong le bertong ru kilale kumju da ka jingle mentor jong ki bal kilai pen mi ru iki jakot halor ka ri Egypt kidon ya ka bor ban ya perthubut what iki miracles ru tang balak ja kamba kamut kelak deno blai ban sungai no de hang ta kisngi ke bakhat do ma kanon ke jing trai ke jing syukor ha ka ba uksut ubaman te un penhap wat ke ding na beneng ru tade inte kinong an la deno trai te ha ka tu ke episode ngela pule ban ong wat la dalak wat iki banget ru te man penhap no iki na ke jinget na markin le shibun ki dak khla badeng ta na katahan rekin kren ru dak ketien ka ba snow dei hadu kata kumba kada dei sisana trai ngihap ban tip ya ka ketien ka jong trai ngihap ban sung thu shai kata ka jingkren ka dei na kam dei ka ba don ha ka ketien la da ka don ha ka ketien ka mot utrai open scam ya kata ka jing thu lupa ka ketien Bible la khot ya karu kum ka kitab jong ka jing thu lupa tane ta ublei la da bi thu lupa ki ek ha ka ne ka ketien pagkum tay ka ay ka bangingi don kam kala don lut hang ni kumba pastor hipen kan mau ka por Jeremiah beliau Jeremiah upoi tho ya ka tu hang nong ka ba arpulai kadaw ko dai ki mi ki nong itu lupa ha ka to por banong ki kon Israel ba kham tam ya ka kon jing Juda yang ba pi pinum long marau ta pinum lei sa ka jing long marau ta sa Babylon ka jing suk ta ki kelen bes ka jing suk rekam don ka jing suk don jing suk bat ki persya bu jamal Jeremiah uro penbet ya ki bau ang pindan hang ten nyo po snem ulai itu lupa Jeremiah Henry kidan kino itu lupa kong kanam sia kidan bau mentaro ki hikai ke jingkai lamler ya ka ba kanum don ro wat kata ka por jeki merak klau ke jingkut ne ke jing bisar jong bre kondai marmet dan bau ang ro bakanum dan ke jing rong no ki wara ya laki jong ki jingkai ki ba lamler ki ba don hakaktin ke jong blai dan bau im kat bamon onum lei pi supan ma lama ap ublay. Hari kamdan ke jing kelapat. Ngayo sengaw hakaway ling anong if you do nong alam balang. Uang bakane ka perthai kalong ka hostel. Ngisuan hostel. Ngindalayap gilay pai biang sukupana. Hanre ki khap jum lusto ka perthai kam dei ka hostel. Ka Bible ka ong ka perthai ka dei ka jakaya lenti. Bar ka ay ka bangile hakane ka perthai kan yatho bat kan penlong ya ka ay ka bangin sadon. Hakata ka ba ublay upan kreat am tajongi. Langin don ngidum don. Pi lambar ki perkhat be kum ki kime ki kepada ala ki khon jong ki dekat ru kin pediang ngingi de ki khon jong bleh ka Bible ngas tanat banong pastor ula ting khon yangi fi habating khon am ngi hab masu tho station nong room kala ong kata ngimla ban em kat bangimon banon ra kini ki jat ka pilong kat balong ru wan ka biang nginum la ka tin jong bleh ka ong nak station nong room la nong ban reu ka ong ayu pating ini ong ngin yai ne hakata ka pop bakata ka jingai kanang roy belen
kum ta mangi kibala yap yakapop kumnungin nang yai syu haka ni film jutip bakat kibanangi kibala yok pen baptis sau Kristus Yesu la pen baptis kan yangi hakata ka jingyap jong Stok la kerja. kan syai Ihaban peje na mata kamo Ezekiel hapo Jeremiah hakisam ke kren sepang kinong syara. Ki batai nem. Ya ka jing sisha. Lada kim batai jing sisha pisudon hang tu tanuksa. An ai fi naka wais im nong ga bakat lai. Kini di ka por bakai hima Israel ada pia akar benta. Bahai bakawai ka benta kela let ben but no you Jeroboam but kawai ka benta kela but you Rehoboam. Berkata la khot ke yeng juda kela but you Rehoboam. Berki Israel si pau jat ki don baru Jeroboam. Hang ni Jeroboam utieng baki pajba yo ki let siapa Jerusalem ya kaban mane ublay ula ongan sabo ya kata jaka bag barok pinwan non mane yang ha kata jaka kare Jeroboam utieng yo ki let sa Jerusalem makin sa mane yo ki pai biang ban yesno no bad Rehoboam tu ulem no usna ya kata bat hadu gospel yo anes no basaw rang don bag tondong Samaria ro ko kada keren sepang tau ulum bat hang ni wan no itu lupa but ublay ula ong no itu lupa haba melek da kowe gelenti wanum pawan pairo da kata kaju lenti men pai da kowe pat gelenti udah mahami no itu lupa but uang menum rungru hakan no yeng ya ka men bam udah kang persya menum pai ka diang sakamon ula lek we itu lupa yu Jeroboam hado bakakti ka Jeroboam gala terkhong hadin ka tau Jeroboam updiang upan map ka kti jung ke embiang hari hadawan pai bat raiwan mania tu don bat su we no itu lupa kata kasnong bat la ya tu sapang une no itu lupa but no itu lupa udai balak kham teman ulek bat ukot ya bat une no itu lupa ong gum no wan ka yeng songa bat wang ublay lo ong mangan dei pum tam ta bat une padu ong gum no ublay ulah keren hanga bangade wan khot ya me ba menwan sa ka yeng songa ka jingi tu palam le bat une no itu lupa badon ha ka jing cha ublay bala pen i ki kamba Jaka bo buram ya kata kecil bo ulai ngau no blay buram no yo ni betemen nganong ya fi teng ni kamburam yo pastor ban ya blay teng ni buram ya ka balang ban ya blay kata ka de kecil kai ka bakla bat kata ka de kecil kai ka babakla ngi dei ban ai ko buram ya ki nong sarai na maki sarai ki men sem jongi sti nong hebrew ko ong ta ka dei jing sha ngi dei ban ai ta ka buram han ra kim dei ban ai ko buram ga jong blay gen Apa ketien ke jong blay ke ong lada ki kimi ka ingin ketien jong blay angin buram yang ane ketien uni ubri ula buram uni am nomala kham temen anda bola let umesim trai wan ong yu ba me menum let ba men thia hakata ka jing thia yap ke jong me lembat kita ki bahayeng ki jong me fi kata ka de ke jing ma ba hakini ke jing kai ki ba kala kham tam ba ngi la buram yu ubri pastor ngi la buram ya kita ki ke kam da yet e ka ketien ba ubri ula padon kami uni ubri fina pej Larat ba ala pedon kam, tang bo blay la pedon kam. Kamut, Badai neutral. Oh, kan bo dang kongo try pedon kam. Si senu pai no saki brio. Ketika wiki episode 8 kan mau. Yong is dang hau mensem. Ngikut hakado namar balai. Hakini kisngi. Kisdang do musim kiduai. Ki yok musim makut kiduai. Fina pai ki banget nang kong apa ki pediang yu jisu kiduai ki sirrahem. Hadien. Lipding no. Kata ding gedon tu tentang keding sekejing baklabat. Don kiki nganong ipi ke bangiyo i sa kanika jala ke sungi. Ngi se klitang kanika we. Kadon ha po ka Bible pedi yangi. But namar ba kimla ban pedi ngi po ka Bible ki keno man yangi. Inong hikailam ler. No hikailam ler. Kino hikai ksut. No hikai ksut. Ngi si ong lada. Piyo suto ba ke ka bangi hikai nang ni na po potanet. Lada kam don ha kanika ktin ke jong blay. What ngap yangi. What petsu ya kanika channel. Hanra yo kadon na ktin ke jong blay. Yo kawan ka jing mahab na yapi. Ya ka ba pilek kelut sa. Hari ada penyo sengau ya pi. Yang malah kata kesengi bau terawan wan. Ngiding inong terai ngila pendep. Ke kam jungi ban yalap. Ke Bible kong kile yalap. Ke kelam ong kile penem, ban penem dia terai. Hari kum non penem kita ki ba pediang ya ke jing yalap. Lada pi pim pediang ngim lali ai. Kadai pastor. Ngan sepuluh shibun ki dekat pastor. Nagaktin ke jong blay kum no ba blay Ukraine persya ikinong itu palam ler. Jeremiah. Arab hundai prak ong Nabakum ni ong try ki pa ublay ki Israel wat sya yaki nong ithu lupa jong pi ki bahapdeng jong pi bat ki nong kan jong pi bakin syukor ya pi lemni wat snap yaki jing po snew yaki bala po snew nabaki ithu lupa lamler pi haga kerteng jonga nga ngam shem lapa mangayaki ong try ki ong bai bang
ong utrai. Tigini ki jingat khulu pa lam ler ngi yo snow gini ki sngi bong ha mare shklau ni ri shklau hola kham thanda menta ri dang don ru ka bakum kata ki om kan salong kum ta kila ai ka specific date kida ai ru ya ka tarik ku bnai kan long kum ta ka khtin ka jong blake ong Deuteronomy kala nong ka ba khat pra ka khot arfu ar kong haba unong ya thulu pa ukren ha ka kerteng jong utanai lada kata ka khtin kam urlong kum ta lemne kam wan ja kum ta ya kata ka khtin ken utrai shimlakran Henry utau nong yathu lupa ulakran yaka daka kopsop kamu udah keren dah kejing sarong menom shepting you kamu ngim deben kain snap ya utau nong yathu lupa boong haga gerteng kejong trai bakan ja kum ta bakan long kum ta Henry klem ja ka klem long ka khtin kejong blair ka ong no Ezekiel kel nong ka ba arfu ar kad khot ka arfu pra ka kren ru shapang kini kinong yathu lupa lamler tu ni pule pastor ni ka por arfu ar kad khot ka arfu pra bat kinong yathu lupa jonki la astor na kabenta jonki da kasorki ka bam shimlakhle kidoyo I ya ka jing thala bat kida khan lamler yaki kida ong kumni wong utrai ublei haba utrai shimlakren kadon ka jing thau nang start ka jing kren da ka jing start daladihi da ka syukur no iki breu da ka baong ba utrai kren ngini puli Ezekiel khat lai da khot rew praru ka kren biang ye ka ju ba ka don ka jing thu lupa lamler na du mendai hadu mentau ni ju men sim udang trekam ka tin jong blai ka khot rew do khandai kong kilai I ka jing thala bat ka jing kren bertong ba lamler kita ken ki baong utrai uong utrai shimla pa eki bat kilapin kermen yeki brio baon pen scam ya kata gaktien atau film shimla I ya jing itu pa balam ler bat film shimla kren ya jing kren bertong balam ler haba piong utrai ong ya ka bangam shimla kren ru namar kata kumni wong utrai blai namar ba pila kren ya jing thala bat pila yo I ya jing lam ler namar kata hakmi ngalong persya ya pi ong utrai ublai tagadi kata kadon shibun kini tu lupa balam ler pin kan mawi kan nemo pastor ka babel ka ong ha ka ar koren lenong ka ba khat boi ka khot ka ba khat saw ka ong ngin lengo lei ya kata ba usoitan ru upar sriem le kum angel ki jing shai bat ki shakri jong uru ki pen sriem yela de kum kita ki shakri jong ka hok pi kini kinong yalap ki sriem ha kum ki shakri ki jong trai ni kada ikot ba ni kada itenap ba kada iriu blai ba so deiru ka ba ki kran maki iriu blai ba te kada kata so dei tadei ta Henry ka babel ka ong ki shupen sriem yel de bat kita ki shakri ka hok mut ki shupen sriem yel de ki shakri ki jong blai tadeng ta tangba kila syua seriem bat ki kren raktin jong blai kamut bakala deno blai badeng ta pastor kadon shibun ki khot mo ka khtin ke jong blai ya ka ba ngi haban tenju yit kawi kalong ngi haban tip syai ka life history jong ki lani menno kila sedang men syakri pin pe ya ki syakri ki jong blai udah penyat syada ki jing tenju ki babun bat hang ta kin salong ki syakri ki jong badeng ta kini mentang kinong itu ulpak bismi nei kila ong utrai bagai kata ya uding la itu na usoh bat khamtam ru kini ki wan ban ong na utrai bat kim sharai ru ki mensim ada ki jot ru kiswan pen kelumar ada ki jot ru kim dan ke jingkit kle nama ka bible ru kada batai ya kata upol udah ong ba haden mangana litno manga borong ban mi na breng chong pi ki don ki rang ba ki ban mi ngasusi ban ong e pi ki don ki breu kimi na kajaka badai ta tala da mi na jaka bam dai bam ya nya ka ktin so tu hada ki don ki bami na kajaka ka badai kawan kani ka mensim bangas ngong ka khamla manga ban uthe no yalam kim su tu da unu mensim wan bat usukor bat ura sejerong ban le yu ban pernah suk do lara sejerong tu pi kamio manan jo de pernah ba kram bat pimpoi sei ngayo ki babon nga susi banong kata pastor kata re ke jing sisa hatu mensim bukhot uni kai ban penjat riano gaji syukur mensim baman fi ki ong idon mensim bukhot hada ki kran ban de syakri jong blai ngim kran ban no syakri blai ngim kran ban no handa kanega we la pi lapat ki don ki biya thulu pa bar ki bom dei ki nong thulu pa ngam ong ba mingim dei ban ngai ki nong thulu pa ngi dei la ki thulu pa ngi kat kum gane ka ktin ngi hab ban ya tunjuk la kai dei ngin pediang lada ki suye tu lupa lam ler bat balai ki liye tu lupa ro sanong kondong ki bam tip ero bapli Henry ki ban keren ber kita ki batip ya kaktien namar kin kwa hiro namar kitep
bangi ngai kam puli dai kak tien ngi kam tip dai kak tien kam ya ki bar so si bal ki pen sakma ya ki om dang persakma ki bon ki ba pen thakli ya ki ba bon kani ga dai ke pastor ba ki bru kim su tho ha ke jeng kai ki ong bangi don hom sem dai na mar jong men sem jong blai hada ki klep men sem jong trai wi alam yang isa kak tien na mar ya ni kak tien la tho bala persat men sem da men sem khoi Kadai. hada ki bru pat ki kwa ban ra da kak tien la jong pastor mo Kadai. dai kata ngasngau ka kalong ke kadon ka jing alam bakla Tadi ta pastor ngi maham ya kita ki bakam ya dia beki de ginong tu lupa ki jong try. Tu yit bat tu tunjuk bahai ya dia lapi dai na pim dai no try. Namar kadon ka jing ma ka bakrau ya pi ban shu le men le ba pi dai ki shakri ki jong try. La la pim dai ki shakri ki jong try. Kadon ka jing maham na ka ktien ki jong blai. Ka Bible ki tu lapi pule Nagi kam ke apostol ke lunong ke bakat kendai, ke dekot ke bakat wei ter ke kan pulih kum bakalong. Tiu belai mula julek ki kamba aki bakam kelak daki keti upol. Kat adu baki lalai lam haki bapang yaki rumar leni ki jan kersya naga met jong u. Ki jingpang jong kita kala jano naki. Baki mensim baman ru kilai mi no. Redon ki banaki ki jiu ki ba shangkeleng ki nong be eksut ki ba le men khot hakita ki ba shong ki mensim baman eka kerteng utrai jisu ki daong. Ki pen smaya pi ha uta u jisu ya ba upol ya lap. Tiladan nyungut ki khon jong we uske ba u jiu urang ba leng do ru. Ki bala le ya gani. Kamut ki shule men le. Banong ba ngide ki shakri ki jong trai. Te kimut ban le ban bek sut ka basung si hang ne ka long ba tiu tau man sim ba man le thu bolo ong haki ya jisu ngai thu ba diu pol ngai thu rei ma pi long gi ai tiu tau briu hau ba la shong tau man sim ba man ula sit aki bolo le ju bore ki baru la job yaki kat ba kile pet yap no na kata ka ying lemboj bat balamong kani kadai ka ba ma Telada pi shu le ban ak ba fide ki shakri ki jong trai kan ma yo bo bamban si sha un rung apo jong pi yo ba un pen man sao ya pi un pen lang khut ya pi kom ba ula pen lang khut ya kini ki khon jong ske ba wong yu pol ki suai yang yu pol ngi thu yu jisu ngi thu pi bide ge ta dai namar kata to nginam nai ya perthubut bahaki ni kiskide kata nganong ya pi ki ba ya lang para maki kumto be kisung ya hap jingmon basta kano nang tur ki prano kles dang bani mi kumta bat kas nalor jo kane namar belai pasto kan mi par kan poi kane we jingkali namar kum kini ki don kini ki mensiam ki bayalam ba ka panlong ye ki hada ka we mentali ka don ka sokane ka we ba ka jing kai ba ong ba dei ban pen baptis ka dei kim ong ba kim dei ban pen baptis handai dei chu ban baptis akarteng belai pa Belai kon but belai mesti berkot. Dai ben baptis tang haka kerteng jong Jesus Christ. Wat gitu ki berada pen baptis Pelatih perlu tak ki pen baptis biang. Fismo no pastori kata apa ke jing kai ko bentar ba mi. U Jisu dala ka jong ka shintur ukren. Uong kilit chika perthai ban yalap ika gospel gidi ki kitien ki bakhado ka bau try ukren shabun ki no asha beneng. Ong kilit yalap ika gospel ni pule ya kata na ka gospel ka jong Matthias kal nong ba aru pra ka dekot ka ba khat khandai ba ka dekot ka ba arpho ngi pule ka kitien joblei ka ongkom ne. Namar kata ken tu let no mapi to penlong senrani ki menreu baro da pen baptis ya ki ha ka kerteng ka jong kupa ba ka jong khon ba ka jong men sim ba khoi da hikai ya ki ban sumar ya ki ai ki baro kat ki bangala hukum ya pi hakmi ru ngangalong rengkat bat pi halaka sngi hado ka bawai no jong ka perthai u Jisu dala di wong pen baptis sa ka kerteng ka jong kupa ka jong khon kamut ka kerteng ka jong Jisu hi bat haga gerteng ke jong umen si makhoi tadeng ta kidon ki bayania ki ong ba kani kamdei nang ne ting ya peit na wei pat ki ong ba pai ki apostol ki pen baptis na gerteng ke jong Jisu ngi pen baptis haga gerteng ke jong blai pa u blai kon u ba u Jisu Christ bat u blai umen si makhoi kadai kata ka ba ngi pen baptis haga gerteng ke jong Jisu tadeng ta pin peit haga sngi ke bala pen baptis u Jisu ru u Jisu haga umen si makhoi lawan bat ukparu udah penbena bo uniu long kun ubang iet abang syam sngop hae Namar balik ki sot dia kane na ki kam apostol mo pastor ba habo Petrus uyala ba fide ba pen baptis haga kerteng ke jong trai ki wala fi kajing pen baptis baro haba la ong ko Jesus Christ la pen baptis haga kerteng jong trai Jesus lada hoi da pen baptis be kerteng blek pa blek kon ba blek men sim ba khoi
ngidon ia kajing nya pad hangta namar langim pen balaya ke kerteng. Namar hak kerteng ke jong Jisu don kebor. Kata ada kajing kai ba haba kadai ngipen baptis si hak kerteng ke jong Jisu. Hanre lembar ukpa ukon baru mensem bakoj. Hanre kini pad kibawon ra ke kajing kai kyong am badai pen baptis be tang hak kerteng ke jong ukon. But kerta kajing kai ke ba pen kulumar ya baro. But mano badai gini umtip na ibawan. Umtip na baki sedang kisuan ra ya ke ban pen kulumar badon pen jot ya ke mat ke jong Kris. But babun ro kitieng no. Oh wakum ta kilet biang ya kata kisedon mo. Kisedon belada pen baptis cisen kiong kiong yang pastor. Pen baptis biang ingi so cisen yang am. Nama don tangka wei ke jing pen baptis kata kadai ke jing pen baptis jing pen ngam. Ha kata ke jing pen ngam mo. Haba bilang ngam kebemut nginum pen baptis tu pi arsien. Namar belai ladang ngile arsien. Kamu kata benengkong kedai kai. Ngingim tip hilai bakum no ho hadin kata ka Bible ke hikai ngi ban bukti ban duai. Pi teng de nama ka Bible ka ong ka download ka syukur Jeremiah mo. Kada keren syai ka ong ka download ka syukur Kat nyo khandai. Balai nama teng ngisngo yalam teng nga kata jipen baptis jonga kumta. But ngi jupen baptis arsin no. Ya ki balada pen baptis ngam keren hangane ka pori kitu ki ba padap ya ka jipen baptis kidon ki beri ba padap ka jipen kumno kinu kita ki beri padap jipen baptis kide kitu ki beri ki ba padlek saka na makane ka kentien baptis pastor ha ka por jong Jisu kamde ka ba ki jukran ya kane ka kentien baptis hapo ka temple hane kane ka baptis ki jukran ha ki yo ki hat bagane ka wan na ki kentien ada baptizo na ka kentien Greek mo But kani ka kentin hi ka bamut hi ka to por kadi ka bali wi wrong ki jan. Ka bamut ha ka jing pen baptis kalong kum jo yang ngiru. Ngi ha ukris lagi. Ngilek sa ka jing pen baptis. But ha ka Bible don artli ka jing pen baptis. Kata ka jing pen baptis kumut hoburi ukala ka bamut upen scam ya kata ka jing kala ka bamut. Ha kata ka jing lek jong ha ka jing pen baptis Kadi ka jing sakhi ka jing sakhi. Ula priang yu utrai. Upen dep ya kata ka hok baro bu Jisu ong. Ha kata ka Hari Yohanes wang utama wana din jangan pen baptis ya fipat do men sembuh ko geding. Udah keren dah siapa geding. Ka bamut don artli ka jing pen baptis ka wei gede hapa ko hapa beri kala bamut. Ngi don kamro banyo diang ya ka jing pen baptis jongga ding kan. Jadi nama kata fi ladang ngimpat dep ya ka jing pen baptis jongga Hapa yo pen baptis ka ka jih do nuklear do keselajat. Im kuai ka jing pen baptis men sembuh ko tang nak klingi kuat baro. Ka juga kentin dah dai. Te kumno hangni ngin pendon kam dak away ke benta hakane ka way pat ngin pendon kam dak dong pen baptis musim khoi ga clean na kita ki ang ba pen baptis musim khoi teng musim khoi walut hangi borok sirin yang udon hapo jongi te kumno pat kane ga way pen baptis pat pimnget pat ba borok sirin yang ho ngim ong ba lada pim yo jing pen baptis da ga jing pen ngam do ya ga jing pen im kwa ya ga ne ka way ban ong ba kane ka long ka bodon kamro don kam ya ga jing kala ka bamut Don kam ye ke jing ka ke jing pen baptis papi don kam ro ke jing pen baptis daumen sem ba ko don ki bri kong lada phim yo ke jing pen baptis pi do jing pen em ngim ong ba ka jing pen baptis ka pen em ye pi rei ka jing pen em ta ka dei tang ka kerteng ke jong Jisu wi tang ka ne pat ka jing pen baptis ka long ka ba don kam kemo si sin ba pi la ngai kerteng ke jong try pi ha ban chim ta ba ka ta ka jing yap ka jing tap ka jing mi pat ke jong ta ka ba ngilai full immersion ban pen ngam lut yala de ha kata ka ka water baptism ta ka dei kata pastor mo la dang ngi ya ka ktin ka jong blai hap shu ngai bi ka ktin jong blai ba ngaju ong ya kata ngala ju kren bun sin la dang ngim ngai ya ka ktin ka jong blai ka mut ngi khen ba ka ktin jong blai ka hikai bakla la ne ka long thala thalen la ne ka long ka bampat biang la ne ngi nyau ben ya ka na bang ngi thau pat da ka wei ka an la ne ngi thau da ka wei pat ka rukom na lor ka ne ka ktin ka jong blai kata ka dei ka jing kren ben nyuman sim ba khoi nganget hangane ka por pi mat i jingger khu lamba kini ki hikai ka ba ngi hikai ya pi hagane ka sungi bat nganget kalong ru ka jingger khu ya pi kidon bakali hato ka shipo hukum kalakut hana pangi puli ka kitab jong Malaki pastor hadin gane saus pas nem ublay usngap jar hado bu Jisu dawan along saus palai pus nem tik kawan ra ya ka dur jong ki kon Israel ha kata semen berem khot ka basaw lonong ka basaw kitab Malaki tu kan mau ya ke hukum Moses usyakri jonga kabangala hukum ha horeb ya ki Israel baro kita ki an bat ki jing bishar ken pi hang ni don lightly pastor ko nga hukum nang ta ka an bat ki jing bishar pinda puli na ka kitab tasman berem kadon plat nyok spa teli ki an bah ba pion ra jing kini akum no ka an kini
Kadon ru ka jing bishar ba kaya per iwe hadin iwe. Fi kadon ka shipotli hukum ublay kam kalang ta shipo hukum. Pia kata semen berim ka ong ba menum thau dur blay. Ki dak habanang ngimla macam thala karteng. Hana ki poi pat hang ne kan mau you try ki khut. Ki ka ong ka si sabaton. Hana ki klat bu jisu ong nga ngalong try jong sabaton. Baru jisu menta Kidon ba siya karen ngong jisu menta ukwa yang ngi bangin mane ya utang cisngi uang mane yang ngabaro nyuski. Em kowe ka kam susi ka ong ladang imle ka sabaton ngidu jing penem de. Ta kamu ke sabaton ka de jing penem ngi. Mde ukres. Tade yang taken. Kajik sya ngi mane baro nyuski bastol. Hare ka Bible ko bangin mde bani no jisang lang de kata sibleng gile jisang. Ngi mane ka sibleng. Dia kata ngi mane na do sibleng hado ka sisa jan. Nga sosi ban ong ngi bagi babon ki kenok bangi dei nong mane tang siblay ngi mane ke siblay ngi mane man ke si yo blay kada ngi kendo lang haki jeseng baper haki siblay ngi don ke jeseng lang hang tu haki sinang kong ngi don hang kita ki jaka haki kita pan dan bapet deng ta ba kita ki blasyon yu try ro namaru di try uba ong bi yakite ngalong try jong ka sabaton Badeng ta open kan, ya sabaton da bon kia sibon kibriu. Da ka ba open isya yang tu, mga day mga uba pen kia ya kibriu nakapop ka jongki. Nga day mga bahaga ni kasngi, nga pen kia ya ki nakata ka jingpang jong kapop. Nga day mga kamday ki ni kasngi. Sibon kibriu ki bapang bo try open kia ba open kan, wadu bamru yo kupu naga temple. Haga sngi sabaton, ba kani galong persya ya ka an jongki, kida mudur ba bau jisu, kida ongru bau day balsabul. Bau day uta urang ba jong kiksut mar ule igda ki aka baro kem sngotenat namar open kanya ka sabatan namar jisu ong ngade mangate utra jong ka sabatan baru utra ku aban pen iro bau yakran magadong samaria ki ba mane nga mane mdei mane nga tang hakto sngi di por pisuan man mane nga ukwa bangin mane yo man ka sngi kam dei tang katu ka sngi ba itu klep mat di por hare haki an utra ukwa shu bangin ra ya kita ki jingkinia. Marmu ula long ka jingkinia. Mau ula long ka jingkinia. Haki an ulapan pere kata. Haki jing bishar ulapan pere kata. Kedan arteli kita ki an. Bu jisu am shimla penduk no magi hukum. Nani gini itu lepa ka bamut ya ka hukum uang tuk ong pen scam ketin kasi. Nrai kamut ban pen scam ketin pareng nai ka original translation ka ong ban pendep. Arteli ki an kata ka an ka sacrificial law. Bau jisu lalong ka ultimate sacrifice baga da ka jing IT ka jong uda ka jing kenya ka jong uda ladi kata kalabiang. Kabaar kadai ka moral law. Ma kena kita ki law kamut ka wedi sacrificial law kabaar kadai ka moral law. Ka moral law ka long ba ubriu daladi umla ban im ka jing im wala da out share yala diru. Henry kata lada kam long kata ka out share ka donut kam mentoy ta ka anda haba uong la pendep kadai anda ba ula yap ka ding pna ula mi pat upa yu mensim ba khoi ba de ne mensim ba khoi pat ubalong kata ka moral law ha ka jing im ka jong ubriu uyok khat ye ti sok ka jong mensim ye ki kendai ti lagi sok daladi ubriu umla banim sacrificial law ka we ka an bat ka baar ka diga moral law bat ka balai ong yikinong itu lupa ngam simluan pendam kamut ngawan ban pendep ya ka balai dep itu lupa daginong itu lupa lai spa lai posin lai itu lupa syapang ujisu daginong itu lupa ong ngawan mangaken ban pendep ya kita ki itu lupa jong gini gino itu lupa baro tara hagading pna syuabun aitino ka mensim ong la pendep upendep lut ya kita ki baro ka sacrifice ka hukum ka banengkong moral law kata di hukum kabadon haki hukum bat denang ta kabalai kalong uan pendep ru iji tu lupa jong gino itu lupa baro but about try la pendep ya kata but kam tam nganong fi nginum dei ban sa elam bakla bangim dei hok ban bishare ki we hari ikwa ban ai men sim fi what money you play tang badai ka singi play ro money you play man ka singi long si sha ba du play hari what me no group ba ka sti sinong hebrew ka ong what me no ro ye ka jesang lang haba fi su tu ka don ka jesang lang angin ya be ya kata jisu hikai yang ni wong wat man tat ya kaban duai hasti to suni po wong duai klem da pot namar bale finda pet ki apostle ki mani you try tak tu singi bekili alap ki lek alap man ka singi ki dia kapu man ka singi ki lek ya ka temple ro naringi pule kam apostle kal nong ba ar ka khot sa pun reu ka ong halaka singi ru ki dai ni scam haka wei ka jingmut haka temple bat haba ki da dia kapu haka yeng ka yeng kilaya bam da ka jinkmen ba da ka jing snobet ka donut man lagasngi kida na ka temple mdai tang sisin steo ba ka babel ka ong ni ru ni puli sti nong ron khat saw ka da khot ka basan ka ong we kham nyo kor ka we ka sngi ban ya ka we pat ka sngi we unyo kor ren kat igi sngi baro to long we bola snow kut ni scam halaka jong ka jingmut hi utaw ba nyo ita ka sngi unyo kan hau trai kale kata ngim rami kita ki babat sabaton ro man
mani ngita ngim ong ipingin penrem ya pi handrai ka daya pi ro bim deun penrem yangi namar ngi mani tang si sngi ngi mani baro kisitayo jong ka sngi namar utau ba nyau ya ta ka sngi u nyau kan hau trai ngi nyau ya ki sngi baro ki dei ki jong trai ta daw ngi mani u ngi pen kentang ya ledi ngi pen kentang ya ta ka sngi ru bangin ai shu trai bu trai nyo ban penan kam namar pastor shu pen kut namar baling ikran ni kata hagatas men barem ka ong menum klem hagatas teman thumai jisu ong dalam shu pet ru daga jingkwa ayaka brio ada ka klem ula pentam ame kata kalau kum juru hagatas men barem ublei wang ai ngatang sisngi new try how mensim ong mani yang aman kasngi but mani yang ada ka mensim jong jing sisa u jisu pen kan ma biang ong menom penyap re utatang shu isi rute ula penyap tade kata haba ka tukuri kun thai ruk ai tang ardam lig ong u jisu ong ganegal ai lut kitu gila wan ra ko ini ki pau gila wan ra lut ki ge baro ko in kilam ai ka do not ke jong ki utrai ong ganegal ri kun thai kala ai ka bahatam dei kata utrai ong ru petros nyat no igaliang se bakam jeleo namar ka jing sakri ke jongi wanum ai gin sakri ki sngi tungin syakri yo try sak bakam jeleo lang ba ka jing elam jong mensiam ngim de ben kain kordori te ki sngi ber ki ya mo pol kren ya kata ngingat utrai un kurku ya pi lang ba kini ki jing ka ngilai kren bon ki ke hakini ki episode ki bala debat menta ka sngi ro ya don na pi ki ba pe pi bitar pi dom yangi don na pi ong ayo mat jing kurku ngam tip hakano ka benta pi don tanggawe ngi kwa banai mensim yo fi syakri yo try ha ka mensim ba ha ka jing sisa barapa pi don ha ka jing sisa lada ka don po ka tin ke jong blai lada pimp diang ya kata pilen ya ka jing sisa nama jisu ong ka jing sisa ka de ka tin te dei namar kata nga ai men semi pi we yo don hang ni ba pet pimpat jupan kongo ila de ka tin ke jong blai yo fila julong kristan julong riniam ngem tip ha ka no ka benta wanum ai ba ka ni ka sngi kan syukut kum ne ba pi pet ngai kam de ka jarang khat ba pi pet mau drive kwa ban penem ya pi u eat palat ya pi ngai pilai asngau ya ka tin ke jong blai bar ngai pilai asngau ya ka jing sisa pilai yo itho ya ka jing sisa ka palai lut ya pi nagano ka jing syukor nagano ka bor jong bamman nagano ka bor jong jing lam ler baro tagani ka por ngai kwa ban invite ya pi ban khot ya pi ba pin pediang yo Jesus Christ kum nong penem ka babel ka ong uta ubayat laga jong ka donot lani ubanget haga ta ka donot ka jong ulong ubabiet ong ka tin ka jong blai ta ngai utran kor khu ya pi ngi invite ya pi ba pin pediang yo trai kam dani ero am ba pin siu dor ne ka ege henrei tang ban sungai filayo ya ka jing penem ine duai ka ne ka sngi ba man ta bot ban ngai ka ne ka jing duai ong try Jesus ngai ngu ya me ba mi eat palat ya nga ka pla ba nga dei unong pop map ya nga try wan po ka donot jonga nga pediang ya me kamu try ba unong pen em jonga akar tengu Jesus amen ngai pla pediang yu try ka ne ka sngi ka ne ka dei tang ka jing sedang ba ngai utrahi unang pensan unang penhe unang pen sei so ya ka jing em ka jong pi kat ba pinang pule ya ka ktien bat kat ba pinang ya slok baru try ba ki breu ki jong try nang kerku ya pi bat nginget bangin nang ya ikendu pat nang ne syakmat hagwe pat ki program jong kapot na bless you bon amen